มันบ่อุคุณบนเร็วดังวันช่องทำไมหักสลักหันเดียวลายทุกจิงทุกขณะบ่อุลองอุบาและลุดพุดฮัดูกตากบัดจุนังบันกุนายในกันเดียบฮาบารอกิเลียงฮาบอุเชียดจาอุเชียดชิบุนฮาบอุเชียดโชโรอุเชียดปาลัดบันยากบาดอุดอนกัมกุมตาอุจูpenlut pensep eya kabam kade hamadan habu trai nong thau u yo iya kane u laong haki chakri jong u balada une u breu unchu em lut phut lut ksan kat ne te kam long kabab ha bat ka bu jing maro ye u pateng benreu banwan kum ta u la khoti u masi bon le tra kubor hau khun benreu ha ka perthai u masi ha kata kapor u long chakri nong ap phlau jong u blai bat u long ru u bab habreu lempui u blai u lab tha ye u bon lej maham ye khun ben reu ba de ben le lut phot chu re ba un bam undi tibreu u da pharu rangkat ki jingker khu u da ong hile che u khun ben reu bat ong ye u ba dan kam chu ban thep khau bun ha bo shet ja re un thep tang chi smbo la biang la u he ne u rit u khau ro ngan ker khu ye u ba un dap biang baru un khia un kran kum tau masih ulah hiar syaka perthai ban raya kata ka kubor babha hau khun ben reu nrai lenter lenti kinyang tengkhap kila boy bat kila daj ya kamet ka pajong u badula kersyut ya kamet hau mau ding kat ka baulap lenti kateng ap haba ka yo iya kane kala ledem ha kamet jong u bat kala pu de ya kita kinyang tengkhap paro bakadabang ya ban bam umasi ha kata kapor ulas ngungu ya kateng ap namar ulat harai bakala isne ya u barhaba kateng ap kala yo iya kata kala keli ya u shano ba unlaj unwan umta umasi ro ulayat hu ya kajing temu bat kajing lajong u barro ban laj ai kubor ko bhai u khun ban reu kumbala bha da ublai kateng ap de ka baju impahu namar kajing lalut phut ubreu baro shikata kelas ngau benyau shikade namar lada ubreu unang ban kunai ban kendiap kumta kateng ap kan om yo impahu shu kumta kala ong yu masi lada mis ngongu shisha ya ki jinglai jonga wat lej ong yu khun bun reu bo un le kumta rei ong yu u bun thep khau shibun haba ushetja bat un ai knya ai bam yela mi kiao bat ki kni ki kong hambun sen bat un ai knya roman kateng haba don bapang breu hayen te kumta ublai unwan ban kur khu ya ki lada kile kumta te habala poisha perthai umasi ulap tha kumbalap tha kateng ap om shu kumbalap tha da ublai enda umasi ula lej phai shepnang blai ula kli ya u la ula krane em kat kumbalap tha ya u umasi hang ta ula pendem nyumat bat ulayat ho baulap tha kat kum kikten kateng ap om kat kum balap tha da ublai kumta ublai ula bitar lep ya umasi bat ula tenra ya u da uding siar jong u nakashintur hado bandak henlut kipniat shanang bat ula kenjar ro de nakakrong hado bo unda telun chaka perthai kum tana do kata kapor umasi usalong na usyakri jong ubreu hado kini kisngi bat dan beniat shaneng shu kum juro ka krung jong u kasa them shiliang ya kateng apat namar ka jinglam ler jongka ublei ula telub ya ka da ukheur nai bayong tena do kata kapor kateng ap kala kelarong yong hado kini kisngi tangkan ne ka jing tu khana kala poi syakabakut perlok wadnom klet ban like share ro balada pimpat subscribe no mentah tandai syempat kuplay share jarmo